Yero itrai. Hallelujah. Ko ki para bangit beit. Ko ki men ki beit ki jonga hau trai Jesus Christ. Ko ki kun ki basus pa ki jong belai. Ko ki beit ki jong trai. Hakane ka por nga ong ye pi. Nga don ban pen sngau ha pedeng jong pi. Nga don ban ye thu ye pi. Nga don ban ong ye pi. Hakane ka por ke bakenta. Ya ka ai ka ba mun sim jong utrai. Umun sim ba ko yu belai. Umun sim jong utrai. Umun sim ba ko yu belai. Upan ki ika donut jonga. Ukan tu yanga. Ban pen sngau ha pedeng jong pi. Ban ye thu ye pi. Ban ong ha pedeng jong pi. Ki ba ngai jong belai. Ki khon ba sus pa ki jong trai. Ki men ki ba ik ki jong au trai Jesus Christ. Ki ba ik ki jong belai. Umen sim jong trai. Umen sim ba kho yu belai. U ong kum ne. Kolong kapa. Kolong kami. Ko ki khon samla. Umen sim jong trai. Umen sim ba kho yu belai. U ong kum ne. Nadu ba pila itu yau jisu. Nadu ba pi langet yau trai. Nadu ba pila pediang yau jisu. Nadu kau pila IT yala pila ai lot yala ka jong ka jigam. Pila syanya lot yala ka jong ka jigam. Pila ik lot yau jisu. Umen sim jong trai ong kum ne. Umen sim jong play ong kum ne. Ka ai ke ba pila le na ka banta ka jong trai. Nado ba pila pediang ka ktin ka jong belai. Nado ba pi ngai ka ktin ka jong trai. Nado ba pila sngau thu ka ktin ka jong belai. Nado ka ba pila tip ka ktin ka jong belai. Ka ai ke ba pila le na ka banta ka jong trai. Ka ai ka bangila le na ka banta ka jong trai. Ka na ka kubor umun sim jong trai. Umun sim ba ko yu belai. Uwan ban keren ban pasio ban kentu yang bangan pensnyo pedeng jong pi. Bangan ye thu ye pi bangan ong ha pedeng jong pi. Nga ong ye pi ka na ka por. Ka na ka kubor. Kam keren tang ye pi ki bayo sngau. Ka keren ru yanga. Ubay yang ha pedeng jong pi. Umen sim jong trai. Uong yang ro. Ubay yang ha pedeng jong pi. Ka ka kubor. Kanom keren tang ye pi ki bayo sngau. Kam keren tang ye pi ki ba sha skor. Kam keren retang ye pi. Ko kilong pa kilong kemege kon samla. Kena ka kubor. Kam syam kerentang ye pi. Ka keren yang ngaro. Mesim jauh trai keren yang ngaro. Nado. Ka bangala itu yo trai. Nado ka bangange yo trai. Nado bangala pediang yo trai. Nado ke bangala I yo trai. Nado ke bangala ai ki lot. Nado ke bangala syang ya lot. Nado ke bangala ai lot. Ka jing jenga show trai. Ka jing kali ka jong mensim bekot. Ka jing kali ka jong mensim jong trai. Ka jing kali mensim bekot yu ang. Uang kop ne kolong kepa. Nga ong ipito sya skor. Uang kop ne. Ukali ya nga, ukali ya pi. Ka ai, ka bangala le na mentau trai. Ka ai ba pila le na ka bentau trai. Ka ai, ka bangala le na mentau trai. Pej ye la de bat yet ye la de. Bishar ye la de. Wat bishar ki wai, wat pej ki wai. To bishar ye la de. Bat to yet ye la de. Ka ai ba pila le na mentau trai. Ka ai ka bangala le na mentau trai.
Umensim jong try keliang umensim belai keliang kai ka bangalale mentok try umensim belai keliang haro ngayeng hang ni hap deng jong pi umensim try keliang haro kai ka bangalale mentok try ngas ngau jauh ke umat ngas ngau baik ke donon ngas ngau ko ngayam ngatuj ke umat jonga shisha ke ai ngalale mentok try tu ngine yet ya la de tu ngine pek ya la de pek nya ong e pi nga pi ngi ong ngi i yu jisu Henry habangi ong i ke ai tu ngila ai shu blai yu le se nga ong tang ba shin tur yu le se pi ru pi ong tang ba shin tur nyong ngi i yo blai Henry nyim le ai nyim sha shi tom na ka ban tau trai pek u blai bade u jisu bade u trai jong ipat u ne sim be ik jong a jong pi habau ong kum ne nga i je fi habau ong nga i je fi u i harangkat ke bau IT la de na ka banta ka jong a na ka banta ka jong pi hado ka jing ya hado la kan tiu ya halor ka ding na na ka banta ka jong a na ka banta ka jong pi shisha habau ong i ngiyo i shisha kata ka bau blai ulale ye ka bahas sudah ye ka bahas tam ye ka GM jong a ye ka GM ka jong pi pia i bau blai i je fi shisha ngai ke GM jong a ngaro ngayo i la de ka bau blai i ya nga la de ngakat siwa pai tanga GH ke jok blai ya nga tanga GH ke jok try ya nga ya pi ko kin men ki be i jong a ko ki para bangai be i jong a ko ki kon be i jong blai ko ki kon ki basus pa ke jong try umen sim jong blai umen sim ko yo angkum ne nado ba pila itu yo try nado ba pila diam yo try nado pila nge yo try nado pila tip yo try nado pila tip e ktien jong try nado ba pila sngau tho pi champang e ktien ke jom lai han rai ka jingkel liu men sim jong try u ong ka ai ka ba pila le na ka benta ka jong u belai ka ai ba pila le ka ai ka bangila le na man tau belai hallelujah hallelujah baik ujisu angkum ne unwan si ka perthai pagadaga jingwan ga jing o harangkat kandong ba urah bat un sam yo wai puwai ikata kandong ka ba wan roh bat yo wai puwai un sam kat kum balong ki jingle kat kum balong ki jingle jonga kat kum ba ki long ki jingle jong pi kat kum ba ki long ki jingle jong ni tu ngin ya pule kata ya pule lang bat nga bahkan long ka jingker ku ifi snap kitab jing pen pau ar po ar kala nong kada khat ka ba khat ar ikin tien ba ong kum ne kik tien ki ba ong kum ne ha khami ngawan kloi bat kanong jenga kadon lambat nga ban ai nong yo wei poi ba ro kat kum balong ki jingle ki jong utrai wa nganom slam ngawan kloi big ba trai wa yit ba bishar ba berkat ba yela de big ba yela de yit ba yela de bishar ba yela de kali ba yela de ngawan kloi ong utrai ngawan kloi ong ublai
ong utrai, ong ublay, unwan ra rengkat katakan nong, ura rengkat batkan nong, bun ai nong, yo way po way, yo way po way, kat kum balong ki jingle, kat kum balong ki jingle jonga, kat kum balong ki jingle jong pi, kat kum balong ki jingle jonge, ngen yo pediang. Hai kan ka por ngau syar khai. Utau ba bet ka do. Un yo ot ek ba put kalong ka jing yap. Utau ba bet hau ben se. Un yo ot ek ka jing am ka ba bam jing kot. Ka jing kaliu men sim jong trai. Ka jing kaliu men sim ko yo belai ye ka jing am jong ngai ka jing am jong fi. Ka ai ka pengila let men tau trai. Hang no ngi bet. Atau ngi bet hau men sim. Nengi bet ka do. On the one try ke ege banjia yengi. On the one ujisu ke ege banjia ifi. Baik nom Muslim ke jingwan try. What can stay? Lada pim pediang rusyang api. Lada pediang rusyang api. Nga tengah ong ipi. Muslim. Muslim show. Muslim show. Putra Jisu. Ula Januan. Ula Januan. Kebasnya oma kena kewai. Ada try nuan. Kanong ayu bangan di pediang. Kanong kumukum no bapin pediang. Ko para bagi. Topek je lagi. Dia tak tahu mensim jauh belai. Uwan bania rap te yang ah. Uwan bania rap ye pite. Uwan ban keren te. Uwan ban keren ba uya rap yang ah, uya rap ye pi. Uya rap yang uang anda wanu try, anda wanu kenrat, anda wanu sim jong pi, anda wanu ni belai jong pi. Unwan ra rengkat katakan nong, urai bai nong yo way po way, kai ba pila le ne ke benta ka jong u. Un ai nong yo way po way kat kum balong kat kum badai ke jingle ke jong u. Ngi menta, tong ini yet ialah dia, ko kelok apa? Có cái lông kami, có cái con sâm, tôi yết ya là đi, bét ya là đi, what ya lại cài, what can stay, but what let stay, what let bom patiau ya là cái trong cái jing em, what pensep kapon, what serwakai kapon, what perleno kapon. Pek jelah dik ayo pila lek men tau try. Haga nek por. Ngadon ke jing kentu ye pi. Ngadon ban ong ye pi. Ngadon ban ye tu ye pi ke nek por ke bakenta. Ko ke long pa ke long keme ke kon samla. To yeng menta. Yeng rang ba. Bat to yaj rang ba. Bat to lek rang ba. Nak benta ke kerteng utrai. To syak si tom na menta ke kerteng ke jong utrai. Tosha si tom na kabanta ka jong belai. Tosha si tom na kabanta ka himau try. Tosha si tom na kabanta ka gospel ka jong belai. Tosha si tom na kabanta ka jing penem ka jong try. Tosha si tom na kabanta o Jesus Christ. Yo way po way bangai. Kabanta o Kristo ay pi. Pim day, kam day yang akam day pi. Tang bangai. Hanray. Ban syak sitam na kabanta ka jong. Pulih kita pinlap Filipi cilanang dekat ke baar pau kendai. Happy la ai na kabanta o Chris. Om tang ban ngek tau. Om tang ban ngek. Hanrai ban syak sitam ro na kabanta ka jong. Kamlong yang ah. Kamlong ye pi. Tang ban ngay kalong labian. Kam day yang Hanrai kadai yang kadai pi ban syak sitom na ka bentau Chris. Kan eka por ka bangidan. Kini ki sngi ka bangidan. Kini ka ya ka bentang ka bangidan. Ka bangi i kalong shisha setan kendiat por ka bangin yo.
kapor sisya kalong ka magkordor. Satang kandiat por ka bangin yo ay kapor. Satang kandiat por. Utray la jan ban. Ublen kliap nak gajing isnai jeng. Un khang no kata kalat jing isnai. Dai te kata. Tungin ya syak sitang. Tungin ya try sitang. Tungin ya im sitang. Tungin pen sitam ni kadok jong. Naga bentah jong utray. Naga bentah ga jong belai. Naga bentah ga jong Jisu. Utray. Ngasyo jauh ke umat kau peratangan. Kapeluk ke dok not juga. Kapeluk ke mensip juga. Kai ke mengalalek dia mentau try. Kai mapil alek dia mentau try. Lada pimlek mentah. Lada ngamlek mentah. Lada ngam syak stom mentah. Lada pim syak stom mentah. Kai te banjiai. Kai ke banjiai. IT ni ke met jong pi kum ke jingkenya ke baem. Bakalong ban pensingau bahaya belai. Bakadai ke jing syekri ke bakan jaman sim jong pi. Tungin IT ni ke met jong. Syah ban longkom ke jingkenya. Naga bentau try. Nama taga gospel. Nama taga jing pediam. Nama taga hima utrai. Kata ka jing syekri bakan jaman sim ke jong aga jong pi. Hallelujah. Hallelujah. Ban IT Lord. Mat. Ban lemon sim. Ban kaindu ialah deh. Utrai uang. Uno. Kano. Bamon. Ubamon. Ban wan but nadin juga. Shemeka rai. Ban IT lah deh kum ke jingkenya ke bayam. Kau pensingau bahaya belai. Bakalong ka jing tak jing syakri bakal jam sim ke jauh. Len ialah deh. Len ialah deh buat yo Jisu. Len ialah deh buat yo try Jisu Christ. Bentangan dan bantang pi syua dengan dua benta jauh. Lalu try kuat. Un ai ka pai no pi in em ialah deh ke ai pi la le bentau try. Lada pi ialah deh pi 4 le ai bentau try. Tôi yên mình ta. Yai mình ta. Yên bật yai. Tôi lẹ. Tôi syak si tom. Nama tau try. Utrai lah jan wan. Ban wan rock ban ka bai nong. Ban ai nong ye fi. Ban ai nong ye nga. Ban ai nong ye wei puai. Kat ko balong. Ki jing lẹ jong nga. Kat ko balong. Ki jing lẹ ki jong pi. Ko para bangai pi. Yên bật yai. Syak si tom nama ta. Utrai. Len ialah deh. Buat yo Jisu. Buat yo Jisu. Ba eding penau utrai Jesus Christ. Buat yo Jisu. Ba eding penau Jisu. Len lah deh. Syak si tom nama tau utrai. Im si tom sibit por hakadok. Penyok pediang ka bainong ka jing kemen ka jing suk ka jing embam jikot. Hakari kanan. Haka buram jong belai. Oblen rap ifi. Kena ke kubur ngawan rah. Ban pensingau pedeng jong pi. Yak ai ke babun sim jong trai. Yak ai babun sim khoi belai. Pen ki da not jaga. Pen ki men sim jaga. Amla sya syu. Kem dayen ban pensingau pedeng jong pi. Habang alayen. Habang ala pensingau. Ngasingau ngala lajram. Ada ngambiang, ada ngam pensingau. Ngasingau jenjar bersih. Kau para banyak dia. Dia kena aku boh. Agak iblen kerkui. Iblen kerkui. Tu ini dua. Yang kuat berdua minta jopi. Yang kuat berdua minta jopi. Naduk kilong kepabat kilong kemigi khus samlah ketebat syarah. Bapin yo iya lah deh. Kai bapin lalek ni mentau try. Kai bapin lalek ni mentau ke jom belai. Tu gini dua mentau jopi. Try Jisu. Ya Rab iki long kepa iki long kemi. Ya Rab iki khus samlah.
bagian yo lah deh. Try bagian itu lah deh, bagian tip lah deh. Shisha ke ke bakil alek na mentah ke jom. Mede try melalek bapatam. Mel IT lah deh nak mentah ke jom. Namar me ikte mensim. O Jisu juga. Ya Rab ablay kilong kapang kilong kami ki konsam la kan tebat senang ka por ka bakanta. Ya ka bakin yeng no try. Ban sya stop na mentaka kerteng jom. Ban sya stop na mentaka gospel. Ban sya stop ko try na ka mentaka jom. Ban try stop na mentaka hima ka jom. Ban penpenai ka kubor ka jing pen em ka jom. Ya Rab iki try. Ya Rab ablay iki. Ablay juga ngaduai. Us ngau su ai lam ngane kata. Me pedia ngane ka jing duai. Ku blay shibun men sim khoi. Ku blay shibun Jisu. Ka boram nga ai sheme try. Kertek Jisu nga dapat ni paro. Amen. Ya ro itrai. Ublen ker kui pi. Ublen ker kui ni ro. Barau lang ha ngane ka por. Nyen sei kenduk pat hawe pat ka por. Anda mensim jom try. Dang wan rak ki kubor. Ya ka bangan nang yo ban wan ka por pi. Ban pensnyaw ki ai ki ba mensim try. Ka ba udon kan ban pensnyaw pedeng jom pi. Ublen ker khoi fi. Un ker khoi barok lam. Nam ta ka borom jeku. Amen.